Dangshan ka perthai khamtam ki ba iet bha ya ka football kila yo Diogo Jota ringkat ka kenhun Portugal ka belara ya ka Nation League arhajar arsan bat Dangshan kila baular ke ka jingkhawai shongkurim jongu bat ka tanga ka root ka doso ha ka arpatarek ujilio Henry Khyndiat kansan ka perthai kala hab ban priang ya ka khubor ka basngausi ha ka ba Diogo Jota ula Khlad no ha ka singi palai ha ka kerta ka ba arprasnem ha ka jingja accident kali ha Spain ya ka niela pentikana ka Portuguese Football Federation lingba ka karwo ha ka rensan X ka Portuguese Football Federation bat baro ki pa football jong ka ri Portugal ka sngosi hado ka tata na marka jingklan no jong Diogo Jota bat upara jong Andre Silva menta ka stem a Spain ong ka karwo jong ka Portuguese Football Federation ki kubo na Spain ki iathoh pa ni orang ialehkai ba shakmat jong ka Portugal bat upara jong Andre Silva kilangan hakani ka jingja accident kablaja hanong ba Zamora kabadan hakathan chatay lam sepngi jong ka Spain tang hadian katu kat nisngi baula pendam ya ka jingetho shongkurim bat ka root ka doso da ka ni ka jingklat no jong ula no shadien ya ka tanga bat laingut ki khon ni orang ialehkai ka Portugal ula ya so bat ka Liverpool house nam araja arpho bat nadu ka ni ka por ula pau pha ha ka lempong ialehkai jong ka Premier League FA Cup bat arteli ki league kom kapor jong ha Anfield la sakhi baula yo mi madan hadu shispa prapu arteli ki jingile kai na ka benta ka Liverpool da ka bathap nrupsan gol na ka benta ka Portugal Jota ula mi madan sapandai teli ki jingile kai bat yo penki jar khat sausin bat job ya ka UEFA Nation League ASEAN house nam arhajar khat khandai bat arhajar arpsan ulami madan ro ya ka Portugal ha ka jingjop ya ka final jong ka Nation League persha ya ka Spain hau jilio